Sarkar Meghalaya Lengba usambut Menteri Rangba ubak Presiden Tensong ubak kami akatanat PWD Roads kalapan paw ke jingkut jingmud ke baskem ban pendamno ek projek ban penhe ek surok Shillong Dauki hapok kesenam arhajar arpunyo. Ha ke jingkran bekilat patai kubor ha ka arpu praterik jong yayong arhajar arpunrio. Ubak Presiden Tensong udah pular bagi sarkar kene ek bakamut ban penkloy kene kakam bat lekentu kinong syok katan ban Aisha alem akapor baka kam kandang yat. Ule thu baka thong man pendep kene surok syaka tulin kada he kesenam arhajar arpunyo. Wala gladon kejing namar kejing long riat jong kecaka kebalak ban pelong ya kejing tua kendau ne kejing hak mau kam tama kapor selap. Namar kania ulah betha ek NHIDCL ke PWD bagi bor pindak distrik ban pitngor baro arpsau kunta bat bancim kila jingera na benta kejing singan kipat ba. Ulah kenturu ikinong syong na pun ursla had udauki ban kiar na kalek kawan na kene surok ha kapor selap. Lada don kikam kibakir ki bah. Hakabidei bat kene ka surok napo Shillong tu Dauki. Kabing ka Dobalin. Kabahap ka package number 2, ka package number 4, package number 5, ka packaging tray kadang ya syat manta. Bat Muslim syuru ka bangin sasdang no. Sien saya ka package number 3 ka bangin ka punusla bypass. Te kane kade ka way ni ki project ki baton kam tam hadu kata-kata na kam ta cela ke cumi bat kam tam ia ka connectivity ka bengi ka international connectivity ka ban connect ia ke India bat ia ka Bangladesh te hakabai dei bat kane kimi bon ki jing nakaliang jong sarkar bat nakaliang jong ka NHIDCL hakaba pentrei kane namar ba POE ki lum ki wa kalenti ka ba ka bajenjar ka basitom ki mau siang ba bat ka lehu ane ka riat ba ka resan ka pelong ba hakapor ba kiti ka dik sulong hakapor ba ki penbethei tu bom teng ka jing kenjut jong ka tuka jing penbethei ka pen song kendrong wa jing kendau hakaba ngatrai ngi dang shet ka ba penyap hadu harmut kibriu nak jing hap kan san jong katwa le ne jong mau hang te hapo ka snong mau ni te ka ka ba nga sngo pan ong hane tang gawe ka ba ngi kerpat nak lian district administration nak lian SDO civil penusla nak lian ka bor jong ki pulitru ka ba ngi kerpat ya kolong ba ki pat ba jong ka tega than brokoi ba kin sngo ba ha ba ki ya kian ban long ki ba pikir ban dak pek banda adkar bat kam tam banya ha kamit kayong atrai kamno advisable namar ba kani kade ka poslap por air por kriat por jur ka lele ka eryong kengit je ka bang akrapat kolong bakin long usier banya badien namar ba kanum jia shu kene jinjia ke baskosi kum baka jia kene ki kendiat sni ki baladem te ka ba ar namar ba don nagi MDC bedon burom jongka lang kedem lai kro ru wong authority syau minister bedon burom jongka sarkar India bapek ya ka lenti kesengkin ngas ngoburom ya kataru kabiang ban authority tambah hakaju kapur na kaliang jong ka department bludi ban kaliang jong NHIDCL ngi na ka state government ngi book pressure bat ngi judon ke meeting na kapur sekapur ban pentingna ba kini ki jingjia ki baskausi kat bala ngi de ban kiar ba kanam jia te hakaju kapor pada ru kadon ka presyo ya nakaliang joki company nakaliang resell namang ibu kataket dit ba ki de pendep usok anu usnem wan te na kermen scam ba ka company ka batray ka ning jitray ru kin tray kat kum kalenti kat kum ka jiptha nakaliang jong ka sarkar state nakasokar jela bakum juru nakaliang joka NHIDCL kenang ba gin line ya kini ki jinjia ki bajia nak pos ka ngai nuk sa phi menne nila de clear la panha tu lu mak te apo maule te ke ka bajia nila pelaj ka kali ru menne step te poi hang te harum lai lu kot pede tua san te rum lai lu kot phi kini ki jinjia ko pi kan nang yai jia kat ba kadang
dei kapoliur kapa poslang kadang jia na kapor sikapor te kapa sa ai kalong ban na kaliang jungi ngi da kerpat ye kinong sok snong pakin yele kat bala ban ya tang kon man sngi mit chai bat na kaliang jung SDU civil ngila ai ka direction na kaliang sarkar bakin pej benia ru ye ka timing jong ka jing plai ye ka kali na pata ki paj ba kanong don ka jing haka kamai kaji lane haka jing don kam ka kerki ka juki nang the na dapki nang the na purusla ban syapo shlom te yakata ngila IT man kasngi ha USDU civil USDPO ba kinsim yakarai kumno banle kadang bakit paj ba ru kin long alert kin long pikir hakabaya hakayat kayen ka juki ka